Ha kaba sdang jong ka khana la pyni ïa ka briew ba armet ba la rah sha hospital hapdeng jong u slap ha kata ka miet. Kham hadien u doktor u la pyntip ïa u tnga jong kata ka briew uba kyrteng u Gre ba ka la khlad noh por ba kha ïa i khyllung. U la pynpaw ruh ba i khyllung i long pher na kiwei pat. U Gre u la leit peit ïa ita i khyllung ha kaba dang leh ïa ka brain wave test. Haba ïohi ita i khyllung ba lieh blar blar, u Gre u la dap da ka jingsngewsih ha kaba u la kyntait ban kam khun ïa ita i khyllung. Nangta ka khana ka la ïaid hadien 20 snem ha kaba u Dok uba dei u pulit u la tohkit ryngkat ka kynhun jong u shaphang ka jingïap jong uwei u tymmen hapoh farmhouse. Ki la pyrkhat ba uta u briew u la ïap namar ka jingkyndeh klong snam. Katba ki dang peit bniah ïa kata ka ïing, ki la shem ïa ka khrum bad lap ïa uwei u briew ba u rieh hangta. Haba ïohi ïa kane, u Dok u la phone ïa ka psychologist kaba kyrteng ka Jessie khnang ba kan wan ban ïarap ïa u. Hadien katto katne, ka Jessie ka la wan poi bad rung hapoh khrum. Hangta ka la shem ïa uta u briew ba u rieh hapdeng jong ka jingdum. Da ka jingpynshlur jong ka, uta u briew u la wan ha ka jingshai. Uta u briew u kyrteng u Powder. U la ïathuh ba u khlem mih satia shabar jong ka ïing. Ka Jessie ka la kylli ïa u balei u khlem ïathuh ha ki pulit haba u paid jong u u la ïap noh. U Powder u la jubab ba u paid u la maham ïa u ba lada ki briew kin tip shaphang jong u, kin sa rah bor ïa u. Dei halor kane ba u la sah pynkyrpang ïa lade. Na bynta ka jingpule, u la don ka library kaba rit bad kynmaw lut ïa ki kot kiba don hangta. U Powder u la kam ba u lah ban thoh lyndet ïa kawei pa kawei ka paragraph jong ki kot jong u. Haba ïohsngew ïa kane, ka Jessie ka la shim ïa ka kot bad kylli ha u ïa ka page number, ha kaba u la spell lyndet ïa kata ka page khlem kano kano ka jingbakla. Hadien kane u Powder u la leit bud noh ïa ka Jessie namar ba mynta u la don hapoh ka jingsumar jong ka sorkar. Ka Jessie ka la ïalam ïa u hapoh hostel. Hangta katto katne ki briew ki la peit lyngngoh ïa u. Ha kata ka miet, katba u Powder u dang bam ja hapoh hostel, kawei ka kynhun ka la wan sha u bad u boss uba kyrteng u John u la kren beiñ ïa u Powder. U Powder u la shim ïa u shamoit na u John bad pynïeng ïa u shamoit halor miej, ha kaba shibun ki shamoit ki la wan ban bit lang kum ka magnet. Kane ka la pynlyngngoh ïa baroh kiba don hangta. Ha kawei pat ka liang, u Dok u la wan phai ha ïing bad ïohi ïa la u khun u Steve hajan jingkhang. Ka jingïadei jong ki kam da don satia, ha kaba ki la ïaid khlem da kren wat shi kyntien ruh. La ithuh ba u Steve u wan ban peit ïa la ka kmie ka Emma namar ba ka don ha ka jingpang cancer. Hadien katto katne sngi, u Powder u la wan sha skul ban shong ha ka physics class. Katba dang ïaid ka class, u Professor Donald u la pyni ha ki khynnah ïa ka machine kaba pynmih current. Haba ïa ka machine la pynim, u Powder u la sngewlynga, ha kaba kyndit kyndit ka current ka la wan ha ka shadem jong u Powder. Kane ka la pynlong ïa u ba un don ha lyer. Baroh ki khynnah ki la tieng haba ïohi ïa kane. U Donald u la pyrshang ban pynlip ïa ka machine, hynrei kam myntoi satia. Kumta u la pynpait noh ïa ka da ka shuki, ha kaba ka la sangeh noh. Hadien kane, u Powder u la thiah ha madan khlem tip briew satia. U Donald u la wan sha u bad ktah ïa ka met jong u da ka jingtieng. Nangta ïa u Powder la rah wut wut hapoh hospital, ha kaba u Donald u la batai ïa kaei kaba la jia, hynrei u doktor um ngeit satia ïa u. Ha kata ka por, ka nurse ka la wan poi bad ong ba u Powder u la phet noh napoh hospital. Katba u Powder pat u la ïaid marwei harud surok, ha kaba u la ïakynduh ïa kawei ka para klas ka Lindsay. U la ïakren bad ka, ha kaba u la ong ba u lah ban ïohsngew ïa ka jingmut jong ki briew. Hynrei ka Lindsay ka la pyrkhat ba u don ha ka jingruma namar ba u dang shah bat lait. Nangta u Powder u la bteng ban leit phai sha la ïing, hynrei u Dok u la lap ïa u bad khot ba un wan hapoh kali. Hapoh skul ïa u Powder la ïalam hapoh conference room. Hangta u principal u la pynpaw ba ka IQ test jong u ka la mih result, ha kaba la pyni ba ka IQ jong u Powder ka tam ïa ka 300, kaba long jngai shibun ban ïa ki briew kiba stad tam ha ka pyrthei. U principal u la ong ba u Powder u long u briew uba kyrpang bad uba pher na kiwei pat. Wat la katta ruh u Powder um sngewtynnat satia ïa kine kiei kiei bad kyrpad ba kin shah ïa u ba un leit phai noh sha ïing. Ka Jessie ka la ong ba um lah shuh ban leit phai sha ïing namar ka ïing mynta ka la dei jong ka bank. Ha kawei ka sngi, ki khynnah skul ryngkat u Dok bad u Duncan ki la leit kai hapoh khlaw. Ha kata ka prem miet, ki khynnah ki la ïa boi hajan ka dieng. Katba u Powder pat u shong marwei, ha kaba u Dok u la wan sha u bad ki la ïakren. Ha kata ka por u pyrthat u la sdang ban tied. U Powder u la pynpaw ba haba u ïohi ïa ka Lily, u sngew kumba ka magnet ka tan shaphang jong ka. U la pynpaw ruh ba ka kmie jong u ka la shah lynshop ha ka Lily por ba ka pun ïa u. Dei halor kane ba u don ïa ka jinglong kaba kyrpang ha ka step kaba bud, katba u Powder u dang don hapoh ka khlaw. u John bad u Mitch ki la wan. Khlem kano kano ka daw, u John u la pynap da ka suloi ïa u Powder. Wat la katta ruh, hashwa ba un siat, la ïohsngew ïa ka jingriw suloi na jngai. Kumta baroh ki la leit sha kata ka phang, bad la shem ba u Duncan u la siat pynïap ïa kawei ka skei. U Powder u la sngew ktah haba ïohi ïa kane, u la isynei ïa kata ka skei. Kumta u la bat kawei ka kti ïa u Duncan, bad kawei pat u la bat ha ka skei. U Powder u la pynrung ïa ka jingpang bad ka jingsheptieng jong ka skei ha u Duncan. Kane ka la pynlong ïa u Duncan ba un lynñiar shla namar ka jingpang. Katba u John pat u la thew ban siat ïa u Powder bad dawa ba un pyllait noh ïa u Duncan. Hynrei u Powder um ngeit satia ha kaba u John u la siat ïa u. Tangba u Mitch u la pynthut noh ïa u John bad kane ka la pyllait ïa ka jingim jong u Powder. Hadien kane ka jingjia, ïa u Powder la wanrah biang sha ka Jessie. Ka la kylli ha u kaei kaba la jia baroh. Ka la sngewsih ïa ka jinglong bad jingpyrkhat jong u. Hynrei u Powder u la kyntait ïa ki jingkylli jong ka bad kdew ba u kwah ban leit phai noh sha la ïing. Haba ka la pynshai ïa u, u la bitar bad pynmih ïa la ka bol ha kaba ka ïit ka la pait hangta. Nangta u la leit noh na kata ka jaka. Katba u Dok pat u la wan phai sha ïing bad ïakren bad u doktor uba sumar ïa ka lok jong u. U Dok u la ong ba ka dei ban don ka daw balei ba ka lok jong u ka shu sngap ïa la ki jingsuh jingthap. U doktor u la pynpaw ba ka lok jong u kam lah shuh ban kren. Ha ka sngi kaba bud, u Powder u dang shong marwei hapoh kamra bam. Ha kaba u nonghikai u Donald u la wan sha u. U Donald u la pynpaw ba u la sngew ïa ka bor phylla ha lade por ba u ktah ïa u Powder ha ka por ba kham mynshuwa. U la batai ba ka bor ka long kaba khraw. U la kren ruh shaphang ka theory jong u Einstein kaba kdew ba lada u briew u pyndonkam 100% ïa ka jabieng, ki lah ban leh ïa kiei kiei ki bym lah ban mutdur. U Donald u la pynpaw ba u kwah ban ïalang lok bad u Powder khnang ba un ïoh kham bun ki jingtip shaphang jong u. U Powder u la sngew artatien ha kaba nyngkong, wat la katta ruh u la mynjur. Ha kawei pat ka liang, u Dok u la wan sha ïing jong u Duncan bad lap ba u la weng lut ïa baroh ki tiar set napoh ïing. Haba la kylli ïa ka daw, u Duncan u la isngewsih bad ïathuh ïa la ka jingshem jong ka jingpang ka skei haba u Powder u la pynrung ha u. U la batai ba ka dei ka jingkthang kaba khraw ha kaba u hi da lade u la jan ïap. U la ong ba u la tieng halor kato ka jingjia bad um kwah shuh ban bat suloi. Haba ïohsngew ïa kane, u Dok u la sngewthuh ba u Powder u don bor phylla. Kumta u la rai ban pan jingïarap ïa u Powder ban ïakren bad la ka lok lyngba ka bor jong u. Kham hadien, u Dok u la wanrah ïa u Powder hapoh ïing bad pynithuh ïa la ka lok jong u ka Emma. U Powder u la ktah jai jai ïa ka shyllangmat jong ka ha kaba u la ngam ïa ka jingpyrkhat jong ka lyngba ka bor jong u. U Dok u la tip ba ka lok jong u ka la ïaleh ban im namar kam kwah satia ban ïap. Khlem da ïoh ban deng ïa ka sati ïathoh bad khlem da ïasuk bad la u khun u Steve. Ka la pynkynmaw ïa u Dok por ba dang rit u Steve ha kaba ki la ïalehkai lang hapdeng jong ka ïor bad ka la kum pynjah ïa ka sati hangta. U Dok u la kynmaw ba u Steve man ka sngi hadien ba u la wan phai na skul, u ju leit ban wad ïa ka sati jong ka kmie. Ka Emma ka la pynpaw ba u Steve u la shem ïa ka sati bad buh hapoh ka synduk rupa. Lyngba kane ka jingpynpaw, u Dok u la shlei da ka jingpait dohnud bad pyndeng ïa kata ka sati ha la ka lok. U Powder u la ktah ïa u Dok da kawei ka kti khnang ba un ïohsngew ïa ka sur jong ka Emma. Da ka jingsngewsynei, u Dok u la ïam bad kdup ïa ka Emma. U la pynthikna ha ka ba kiei kiei baroh kin sa biang lut. Ha kaba khadduh ka la peit ïa la ki khmat bad leit noh sha kawei pat ka pyrthei. Hadien katto katne, u Steve u la wan poi bad u Dok u la kdup ïeit ïa u. Baroh arngut ki la buh ïa ka jingsngewpher sharud bad ïamap markylliang hadien da ki bun tylli ki snem. Hadien kane la pyni hapdeng kawei ka jinglehkmen ha kaba u Powder u la ïakynduh ïa ka Lindsay. La pynpaw ba dei tang ka Lindsay ka bym ñiewbeiñ ïa u Powder. Hadien katto katne ka jingïakren, u Powder u la ktah ïa ka kti jong ka Lindsay. Kane ka la pynlong ïa ki ba kin ïohsngew ïa ka jingpyrkhat kaba markylliang. Lyngba kane, ka Lindsay ka la tip ba u kpa jong u Powder u la ïeh noh ïa u marwei dei namar ba u long pher na kiwei pat ki khyllung. Da ka jingsngewsynei ka la pyntngen ïa u bad ong ba ka dur jong u ka long kaba bhabriew tam ha ka pyrthei baroh kawei. Ka la doh ïa u ha kata ka jaka, ha kata ka khyllipmat u kpa ka Lindsay u la ïohi ïa ki ha kaba u la wan ban aireng ïa u Powder. U la kren beiñ ruh ïa u, u la khreh ruh ban shoh ïa u Powder. Hynrei ka Jessie ka la wan poi bad tuklar halor kane, ka la pan map na bynta u Powder bad ïalam noh ïa u. Kham hadien, u Powder da ka jingpait dohnud u la wan phai hapoh hostel bad lum ïa la ki tiar da ka jingthmu ban phet noh sha la ïing. Katba u dang khreh ban leit, u la ïohsngew katto katne ki shynrang ba ki dang ïalehkai basketball. Da ka jingkwah tip, u la leit peit bad ïohi ïa u John bad ka kynhun jong u. U Powder um kwah satia ban leh ei ei bad ki. Kumta u la pyrshang ban leit noh, hynrei u John u la khang lynti ïa u bad knieh ïa ka tupia. U la kren beiñ ruh ïa u Powder, kumta u Powder u la pynrung ha ka jingmut jingpyrkhat jong u John bad pynpaw ïa kaei kaba u panak jong u John u la leh beiñ ïa u. La pynpaw ba u panak u la knieh ïa ka tupia kaba dei jong u patrai jong u John, ha kaba u la leh kumjuh kumba u la leh ïa u Powder. Kane ka la kham pynbitar shuh shuh ïa u John, ha kaba u la rai ban leh ei ei ïa u Powder. Kynsan kynsan u slap u la sdang ban hap, ha kaba u John u la rah jubor ïa u Powder shabar. U la leh beiñ ïa u da kaba pynloit lyngkhuid bad khynñiat ïa u hapoh um ktieh. Da ka jingbitar u Powder u la pynmih ïa la ka bor. Bad kane ka la pynher ïa baroh kiba don ha kata ka jaka. Hadien katto katne baroh ki la tip briew biang, lait na u John. U Mitch u la leit peit bad lap ba u John um ring mynsiem shuh. Da ka jingsngewthuh ïa kaei kaba u la leh, u Powder u la sngew babe bad wan sha u John. U la ai CPR ïa u da kaba pyndonkam ïa la ka bor kaba u don. Don bok ba ka la treikam, ha kaba u John u la im pat. Kane ka la pynlyngngoh ïa baroh kiba don hangta, khamtam ïa u Mitch, ha kaba u la rai ban ïarap ïa u Powder. U Mitch u la ïarap ïa u Powder ba un ïoh shong hapoh ka kali kaba leit shaphang ïing jong u. Haba u Powder u la poi hapoh ïing, u la shem ba baroh ki jingdon jingem jong u la shim noh da ka bang. Hadien katto katne ka Jessie ka la wan sha u, ha kaba ka la pyntngen bad pynthikna ba kan sa pynïoh ïa ka jaka kaba kham biang ba un sah ban lait na ka jingshah ibeiñ ha ki briew. U Donald ruh u la wan lang hangta, ha kaba ki la khreh ban leit noh. Shabar ki la ïakynduh ïa u Doc bad u Duncan. Ka Jessie ka la kyrpad ïa u Doc ba un shah ïa u Powder ba un leit. U Doc u la mynjur ïa kane, namar ba u Powder u la ïarap ïa u ban pynïasuk bad la u khun. Ha kata ka por ka Lily bad u pyrthat ki la tied, ha kaba u Powder u la sdang ban mareh ha pynthaplang. Kita kiwei ki la bud ïa u nadien. Kynsan kynsan ka Lily ka la tied ïa u, ha kaba u la sop tang da ka jingshai bad jah noh na ki. Baroh ki la peit lyngngoh haba ïohi ïa kane. La sngewthuh ba u Powder u la poi sha bneng.